ka karakteristik ne jinglong jong u ne ka briew jong U Blei. Baning kong ka jinglong babet ka ktian jong pi ka de ban kren ya ka bashisha. Kren ya ka bashisha wan lada ka penbong. Nginepen na ki Proverbs kalnong pa arpupra at kwat ka bakhat lai. Uta ubatap yala ki jing palat un man baha. Henry jar upapla bad ba ino no yaki unyo kajing isynei. Kabaar jingkitkhlieh kolosai linang kabalai kadkot kaba arpulai bat arpusaw kat kaba penle tutre nadu kamensim kumba ha utrai bat ha kibriew haba piktip bana utrai pinyo pediang ya kabay nong jong kata kabenta naba pishakri ya ukris uba utrai kat kaba pile pidei bandon ka commitment kababha kabalai discipline ningkong korinth kalong kaba khandai kat khot kaba arpun briew bat arpun hinyo nga namar kata nga phet kumta ken om kumpada kaba artatien kumta ngayatin ra kum uba syok kai ya kaskun Henry nga penshitam khop yala kamet bat nga yalam raw ya kaken yo ba kumno re kumno anda lala yalap hakiwe ngan jialong ialade ya uba lakan tait no ngibaro ngide bante lakam bat control yala ki emotions ki jongi bar ya kamet ke jongi bar ngide ban kali jingkali ya ka instinct ka jongi kabasaw kade kabor ka tyrpeng ka bakit ya ka jingkit jong kito ki batlon galatia kalong ka bahnrio kad khot ka baar to ya kit phi ya ki jingkit parolokhi te kumta phin ya pendep ya ka hukum ukris kabasan kade confidence inepen na ki Proverbs kalong ka balai kad khot ka basan bad bahnrio tungej how try dala ka donward baro but what shania hala ka jong ka jing shampang hala ki lenti baro to kla ya u ti un penbet ya ki lenti ya jong me kaban rio kadai burom ya ki halor jong phi but shim ya ka jingsnei jing kraw jong ki namar ba ialade experience Proverb kalong ka bakhat ar kadkhot ka bakhat san ka ong kalenti jong ubabiet kalong kababet hakikmat ki jong uhi Henry uta upastat unsngap ya ka jing pen-i kabahnyo ka jingsan tip bat pynsan ialade but ya ka jing telot bat shim jing hikai na ka jing bakla ka jong pi Proverbs kalong ba arpon rio kat khot kaba khatwe kum ukso ubalit phai shala kapre kum ta long ubabiet ubanang le yala ki jingbiet kabapra kadai ka jingslur Timothy kalnong gabaning kong kat khot kaba hinyaw namar U Blei shim la ai hangi kamensim ka jingshep tieng Henry ka jong ka bor bat ka jong ka jingieit bat ka jingle adkar shisha U Blei ulahika yangi bat face knang ya ki a bat bangin shep tieng bakhandai kadai ka jings ngongo nyo ya ki jingar khu jong phi nai kermen nekmi lenti ya ki a Henry aingo ya ki a baro Jacob kalong kaba ningkong kadkhot kaba khanyo kajing ai babha baro bat kajing ai bajanai baro kalong najrong kaba one here na ukpa ki jingshai bat uba omdan kajing kalashu lemne kaserngiyo kaba shat da kajing kala kaba shipho kadai kajing ai isynei charity im kajing im kaba kylluid iarap ya uwe
walada phemla baniarap ya kibabun ningkong yones kelong kabalai kedkhot kabakhat nyo Henry jar upadan kaspa kajong kaperthei bat udayo ya upara banget jong ha kajingkerdu bat unkhang khop ya jingisynei kajong na hatu kumno kata jingieit U Blei kan yaisa ha uta bakhat wei jingisynei jingim bha long kibasbun petling ba ki khmat jong ki wei shwa ban bishar yaki Jacob kalong kabaar kadkhot kabakhat lai namar jingpenrem baklem le isynei kan long ha uta ubam julale isynei Henry jingisynei kale risa halor jing bishar kabakhat kade jingieit jingsbun ai pateng ya jingiaroh war ya kalat kakabu banyasam ya jingiaroh Burom sha kiwe Proverbs kalong kabakhan riu kadkhot kaba pusau kiktien kibabang kilongkum kariu ngap kibatrang ya mensim bat jingkia ya kishkinie kide kita ki characteristic ne jinglong jong ne briew ki jong U Blei ti perlo ba ye jonga tungine pulie batkan mau ya kini kidkhot badia kini kigantien bangin kan mau ngi kum ki briew ki jong U Blei nginde ban ya katkom kajingkwa ka jong ngide bandan kajinglong ka babet ngide bandan jingkitkhlieh ngide bandan discipline ngide bandan bor ka confidence ngide ban burom ngide bandan jingsan jingshilor ngide bandan jingai batru jingai isynei ya kiwe bat ngide bandan ru ya jingisynei habangi pet ya kiwe bat kabakongsan kadai ba ngide banlong kibriyo kibaien bat kibasbun toblen kerkhu ya phi bat undang ya dorang kalang bat phi bat iarap ya phi baniat katkum kamon kajong amen